Ka football bela penlong daka sekolah sport and cultural youth club kan sepenkut no ya ketika jing kai haka arpun yu terik benai bon reu arjar pun reu kebadai kasngi sejan kaban sedang duduk kepor khat architeng ha ketika jing kai kan ya kenduk persya nap deng tim gi babun ndai bal poi syaka final kalong ka maut nongrem persya ya ka all star academy ketika jing kai kan sedang duduk kepor keba khat architeng no pai sngi Hasuaban sedang ya ketika jing lekai on don shua ke jing yalang ka kendiat katal ning bak jing yalam jong u presiden mestar bike nong room nang tangin yo ya ke jing pening sentiu ya ki chipkes ketika sngi ide iba WDS rembai badairu komandan jong ka 4th battalion sopian badan kata sayo ya ke jing keren ai kublai da iba pascalson nong room badai u publicity secretary jong ka sport club hadin ketika ajing yalang ka ba lingkot on sa IT no ia kepor ke basa syaki official na kebanta ban peniat no ia ketika jing kai final na kebanta jong ki under 16 hadin nang tapan on peteng pat sa ke jing kai final jong ki ba South Post nam syajrong lane ki rangba ki tim ki ba layale kai hakri sngi ki por ki bala dep ki long syaki bi tenat ndai bala poi syaki ne ka final kalong ka Rambrai veterans kada badairu kawai na kitim ke ba paunam ha ke bala yok ban ra sibun ka nam jong ke jing job ke ba poi syaka final ke badan sya ki tain jong ka West Kesihal district la nek syaki tain Rambrai bat kan ni keduk persya bat ka wei pat ke tim ke barat ba ha ke badai na ki tain jong ka East Jainti Hill district ke ba kumangitep kedai ka MLGA Hagatay kisngi kinwan rai ki player ki basatar bar ki baklaim bha bar artli ki team jong gini ki South Post nam syajrong kinwan rai ki player ki ba tibet bha kumbala UI hakini ki sngi ki por ki bala dam hagatay ka sngi ban yele ya ka final jong ki South Post nam syajrong on sedang nuduk ka por architeng no pai sngi haswa ban sedang ya ketika jing yele kai kan don shwa ke jing yalang ke ba lingkot ke jing yalam jong u presiden jong ke sport club iba bikin nong room nang ta hadin katang yo ban pendek sentiu ya ki chief guest yo ya ke jing keren na i sodar shnong iba yo ni slendo nang ta yo ya ke jing keren na u chief guest sekete kesni kelong iba wan shan bor ar khar kerang hadin katang yo ya ke jing keren kublai na u publicity secretary iba Pascal Son nong room hadin nang ta pede sayo ban sedang no ia ketika jing kai jong ki bala South Post nam syajrong nomor kata na kaling jong ka sekolong sport and cultural youth club ka khot ka wer ya pi ki parlok ki ba i page football la ki long ki ba na jan bat na jengai jong ka ne ka ire yap ne jong ka ne ka ire jong ka West Kesihal district nomor ki jing kai ka long sisha ka ba itnat bat ka ba la ban a jing hon ya pi ki paj ba ki ba ju smart man pej kai ya ke jing kai football kum ta na kaling jong ka sekolong sport and cultural youth club ka khot ka wer ya pi ki perlok sachisin pat ba pinwan ban ai jing krishan da ka ba pinslur kumju ya ketika sport club bakanang la ban nang seng shushu ya ki football tournament hakini ki sngi ki por ki panawan lane na kiwei pat ki jat jing kai sport ki bakin teu ya ka dong ka than ya ki khun samla ki badon syajan bat syajingai kublai shipon